ka ayam ka jing wan jngok bat ka sab thiem kila pen krek ru tolong kibla pen krek namar ka jing wan utrai kalajan ki para bangai bait ekene ka janmit ka bamenta ngangan om keren syu ya kata ka thiem namar ngatip biang babon na pedang jongpi kibla ya la lemdat kibla tip bha ya ke jinglong kibla tho ba kibla betai chapang kito ki ai baro ha ka bau jisu ulet drong sha Jerusalem ndai ka bangakwa menta kalongan keren na ka wei pat ka benta berkata ka benta kaldon ka jingya dai ka bajan bat kene ka thiem ya ka ba ka jingya sang kenthai KJP assembly kalabu berkata ka benta ka bangan keren ha kene ka por kalon naga kitab ke jong Isaya kalenong ke baar kendai ke dekat ke bahan riu. Kitab Isaya kalenong arp kendai ke dekat ke bahan riu. Kiktin ki baong utrai ki pat unwan jngok yaka da uperthat bat ka jeng kenyu jumai bat ka jeng sawa bakrau da kale elang thari ka eryong bat ka liting. Kata ka benta ka bangakwa ban keren na kini ka por ka bamenta bat ka phang pedeng jong kini ka kubor ka bayajan bat kini ka thiem woman sandi menta ka long ngan bu ya ka phang pedeng kata ka long ka por ka ba utrai wan jengok ka por ka ba utrai wan jengok larangi pulena ka ktien ka jong ublai ngi syam ya ki ai ke bakak tien ke jong blai kala ya thu binia abha chapang ke jing lek drong ke jong Jisu sha Jerusalem ban nganget bapun kinong keren ke bala keren hang ni ha phi rukum ju bat ngin ken mau pat tang ke wei kalang bau Jisu ubitar ye ki pat ba Jerusalem namar ba kim syampen ya ka jingwan ka jong u menta ka ni ka benta ka bangan keren ka ni ka buat pat kalong syapang ka wei ka shnong ka ba u belai u bitar ya ka ni ka shnong larangi pulen ka ktien jong u belai ngin syam ya kini ki ek baro ki jingja hang ni bat kane ka benta ngin sngotu bha ba utrai ha ba ukren ye ki pat ba a Jerusalem ulama ham teng ba kapor ke jingwan jo ba kini ki breu kim itu andrai ublai hang ni ha ba ukren ye kene kentien uang bakan boy kapor ba utrai unwan jo ya ka ta uperthat ba ka jeng knyu jumai ka jeng sawa bakrau kale elang thari bat ke eryong bat ukat lit ding ka babam tu hang ni ngis ngutu biang ba utrai umaham ya ka wei ka shnong bat kata ka shnong kedai ka shnong ka bangila ban syam naga ktien jong ublai ka bakerteng ka shnong area kadai ka shnong area ka ba ublai ulama ham ula pa yu Isaya ba un lek maham ba un lek ban ya thu lupa cha ketu ka shnong ndet para bangit ba iet ikene ga janmit kat ka bengi don ha kini ngin ya pet lang menta ka kene ka shnong area hangi ka kene ka shnong area bat balai ba ublai umaham yaka kene ka benta ka dan ka jingya ya dei ka ba jan bha ba kene ka thiem jong ka woman Sunday menta ka snem larangi pule na ka ktien jong oblai dei tang ha ka kitab ka jong Isaya ka bala tho syapang ka ni ka shnong area inum la ban syam na ka wei ka benta ka ktien jong oblai bat ha ka ktien jong oblai ru ken mau bha bala tho amdei bala tho lut haka kitab Isaya baru kawai rela tho tang hakel nong ke baar pukandai
hai kiwe kilenong shimla thok bat kani ka shnong area ka bau tang lai sin ka kerteng jong ka haga Bible ka jong ka bangingi pule bat ka tin ublai ka yathu ba kani ka shnong area ngi dai ban sngo thu bhang ke para bangai ka dai hi ka nong ba Jerusalem kani ka shnong area ka dai ka nong ba Jerusalem Barkaktin ublay kaya tu larangi pule naka kitab Isaya arp kendai iway kelenong kaong ko Ariel ka shnong ka bau David usyong hang ni ngis ngotu syai bakani ka Ariel ka de ka Jerusalem bat para bangai bait balai bau belai ukhat ya ka dakani ka Ariel ya kani ka Jerusalem larangin batai binia ya syapang kene ke kentin area kawan na kentin Hebrew bat larangi kelai syakatin kasih kabamot using jong ublay larangi kelai kentin kasih Hapo kanong ba Jerusalem kadan ka way ka ying Manila na ka temple ka balaay kerteng da kini ka area. Ha ka bala shim ya kini ka kerteng na kaktin Hebrew. Kumta ki para bangit bait hang ni haba ong useng jong ublay ngis ngau thu syai ba ublay ukhat ya ka Jerusalem da ka area. Day namar ba ubitar. Ya ka jingle bamset nhau ya ka jingle klet ya ka jingle palat ka jingle persya ka jangka ya ki hukum ki jong belai dei namar bagi paj ba ki basyong ka chnong Jerusalem kim ito sho ya ublai kum ba ki paj ba Jerusalem ru kim ito ya Jisu men ba ulet rong ha Jerusalem Bar ublay haba uyoi ya ka jingle palat jong kini ki khon Israel ha Jerusalem ula dap da ka jing bitar ba ula khat yo Isaya ba un lech ban perta ban yatho ya ka khubo ka jong ublay haba ukren chapang kini ki breu baru Isaya ula yo ngau ya ka jing khat ka jong ublay bar ula lech ban keren sya kini ki pat ba jong kini ka shnong Ariel kabalong ke Jerusalem bat Isaya ula pertahang ta ku Ariel dengan penjenjar ya pa barkan don ru ka jing ut ka jing yambreu Isaya ula ong bat ngan ker kot ru ya pa ta ka kot ong ublay bat ngan penyeng yaki kot persya ya pa bat ka jingbon kinong shun jong pa ko Ariel kin long kum ki pum ki baher akal yong bat kita ki bayale persya yo belai kin du no kum ki skap ngangai sungutu bha kiskap ki dei kitu kis ngila ban angki skap sniang mah Bat kita gibreu ke bayalek persya ya ublay kinlong ka jingdo kom kiskap angka ktin jong ublay bat shisha kan long kendet haka shiklip mat perta u Isaya ya ki pat ba haka shnong Ariel ki bam kongu ya ublay namar ki breu ki badan he Jerusalem piken mau abau Jisu ledrong Sya Jerusalem kim shem itu bau Jisu ulang ukun jong ublay hadin bau larong apa Jerusalem pikin mau kila syule menle da kaba pidiang buram ya u da kaba perta ya u long bala kerku ya ukun jong ublay rai kat bagat donor ke jongki kam shem don ke jing penkre ya kata ke jingwan ke jong ublay ke jong ukun ublay Kam syam don ke jing penkre ya ke jingwan ke jong ukun ublay
Bat kalong rukum ju ya kini ki pat ba ki basyang basa ka senang aerial ka balong ke Jerusalem. Kim itu bau belai udai unong pen jong. Ikan mau ka puar bau umasas uyalame ki kon Israel. Nari Egypt ulayalam ban pelat na ka kti jong paro. Andrai haba kila laj nak ti jong paro kila kelet no yo belai kila yamane belai tau kila yele ki kam ke bakin sha ke bampan sngo tenat yo belai badu belai ula bitar badu ula bitar shlai ki pai ba jong ke area bad ki nong shon kin wan jngok ye ke Jerusalem bad kin omlong setia bad kita kinong shun ki banwan ya ke Jerusalem kin amlong satia ki bor sipai kin amlong de ki bor sim ki ban kerkot ki ban reng merau ki pat ba jong ke ke snong aerial kabalong ke Jerusalem Henry kinong shun jong ka ki banwan jngok ya ka kin long kum using ubakerhu kum using ubakerhu jong ublay kata kabamut uperthat kajing kenyuk jumai kajing sawa bakrau kale elang tari bakatlik ding kan sabamdu ya kenika snong area ha kaba ublay unpa dakita kajing penshitam kalong kabas ngau ma bat kabas ngau trim ki para bangit bayin banyo ngau ya kasur jong unong ya thuk lupa jong belai bau ya thu bau belai un penjat bat un wan jngok ya kene ka snong ka jong pi un wan jngok du perthat un wan jngok de kel air yong un wan jngok de ki bor jong ke elang thari bat kani kan long ka jing ngau trim makmat ubreu Hakaba shanong yin pet shanong yin her Kin mau baki bor breu ki jongi kim la satya ban yada ban yale persha ya ki jing penjat jong ubelai Hiyo i menta ki para bangit ba i Ki babon Nile ya ki ege bara Daga jing start breu Ken mau menshwa haki por menshwa ki breu ki layate ya ka babel barka jing tmu bante ya kene ka babel lara pipule na kitab Genesis naru kalanong santertel hadu shipau pinsa shem ya kata habai kila tmu bante ya kene babel barka thong jongki kalong ban poi bat kot shadu shabeneng kita ya ka daga jing sarong Henry ubelai bau yoi baka jing sarong kelatap yo breu belen. Ki breu na keleng pertai kila yalom lang. Ban yatai ka babal. Ban penkot ya ka hadu habneng. Henry ki para bangit bait. Ubelai haga puar siteng sngi upen baklano ya kaktin kim ya ngau thu ya krensho. Haba kim ngau thu ya krensho kim nang shu ban yatrai. Syubuk menta mangabat mapi ngin ya trailang bar ubreu bam sngoto la bandai bet kijat benreu na barri ki pareng lani ki dekar la rangim nang ya tin jongki nginam ya pai satya nginom sngoto satya ban ya trailang ban ya ktalang aga juk jaka la rangi pan tang uternam ngim sngoto kum tau belai ru yo iyak bagi breu kelangka pertai kila dap daga jing sarong upen baklano ya kaktin dai hang ne ki para bangit bait ba ubreu hi umla banyelek persya ki bor jong ublai larang ile katno larang istat katno ken mau bangimla banyelek persya ya ki bor ki jong ublai pet menta hakini ki benai bedang syudap bon ki jengking Bon kilom kiwa kia dap kia shlai berkia tawa kiwa kilom
bon ki ying ki sam bat ka bas ngau si ba bon ki du no ila ka jong jing em na ka jing ja ki bor mariang Hendrai ken mau ki para bangit ba e kalong ka bas ngau trem la da u belai unwan jengo yang i dau ke jumai ba kalong ka bas ngau trem la da u belai unwan jengo da ka elang tari ngi dangi shong menta kum ni u khiu jumai ba kan long ka jing len yar yang i ngi dangi shong menta kum ni ha ka jing seng kan khi ka la eryong ngin dap da ka jing ngau ting ikan mau ni em ngam kan mau bhai ka snam la ban dai arja khan riu khan nhau kat bangi dang ye don hapo yeng mane ban long jing seng ha kamit balang ha ka por nhau ba je nganget pikan mau bola khiu jumai ba he pha bat bon nangi ngilayat yeng henrei kito ki bladap ja chakmat ki dei ki jumai ki baret kil elang thari ki baret bat ki ei ki baja chakmat ki empat long ban yanu jor bat ki jingja ki ban sawan ki empat long ban yanu jor ban ki jingja ki ban sawan Henry ken mau tang kawai haba u belai u wan jngo yo breu da ka jing bitar ni hab shu pidiang ye kata ngimla ban yele persya ngimla ban yakun persya ngimla ban yada ia ka jing wan jngo u belai da ka jing bitar Umta ki para bangit bait hang ner u belai ula bitari kini ki kon Israel ki ba shong basa ka Ariel ka balong ka Jerusalem ula berngam barulab maham teng leng bau Isaya bahkan poi ka por barun wan jngo dau jumai dekal elang thari badaka deng baka jing sawa bakrau kumta kan long ka jing sngau trem ladangim kelap ladakim kela ka bamut kumta ki para bangit bait hagane ga janmet ka bamenta kani ka khubor ka khat yang abat ye pi bangin long ki ba pen kre ngomong kesop ya yo ba u belai unwan jgo yo breu yo ba u belai unwan jgo yang abat ye pi un syam bangi don ke jing yo thia lengai andai kin mau bangin long ki bala pen kre namar ka jing wan utrai menta kala yeng ka jing kang baka por i kumbakam slam show bau try un pli no ya ka jingkang ba un wan biang sa shisen ya kanengin pen shisha kat kum nakak tien jong ubelai ha ka bakak tien jong ubelai ha ka shiti baar utimoti la iwai ka yathu yangi baki dak jingwan utrai ha kata ka sngi kalong baki breu kin it tang yalade baki breu kin long ki ba itsbai ki ba sarong ki ba krau ki ba kran sniu ki bam kongu ya ki mi ki pa ki bam sngongu ki bam khoi ki ba klam yama ki ba kran siar ki ba runar ki bam sonyau ki bam ye ka ba bha ki nong tilak ki ba hangamai bat ki bale meng ki ba ya ka jing sngoba kham tham ban ya ubelai bat ki ne ki pen shisha nakak tin jong ubelai ya ka jing wan ka ba ar ka jong jisu kmi menta ki para bangai ba e ngam tip phi shane chiki than bhoi shane atau pio ini ya kini ki jingja ki balai pujai ban Henry haba pet iya ka jat benriu ka jangi ni yo i pangila dap ka jingja kimi menta bakala jalong tek kat kom ka jing tho ka tin ublai kala jalong shisha kan omlai bat kam don ru kawai ka ban laj ya ka bala tho ha ka tin ba khoj ublai menta pio i ke para bangai ba i
kajingnya penyap, kajingnya lekbor, tombor. Wat ye ki kunlung kena ke bakum kini, kumbakam toncu kajingnya ma. Hang no mentai pin sengo shinganya ladi. Hang no pin shania ia ladi. Wat si bahaya ngasam, kumbang imla coban shania. Daka baburam ki jingja berang syudap jaman hakene ngangak pitip ba. Wat ukpa unut ban syem ya ka jing em ki kon la jong. Wat ukpa unut ban lekbor tombor ya ka kon la jong. Ki jingja batbor, ki jingja tombor ki jong ukpa kamlong syuk ka batang sisen ndrai kelabun sen hakene ke jela ka jong. Ya no ngin shania ke para bangit ba iye akan ke janmit ka ba menta hiyeng shi sam ngim la shu ban shania kat no tam lele yi ke bom dei bahaya ngasam shua bangin shania kajingnya penyap kajingnya tu kajingnya tem bat pinyu i mentagi breu haga jing em jongi ngilong tangki breu ki pangila duna ga jing ye i lara ga jing ye kelaman kriat bat to tep baga jing wanu jisu kalajan ni duna ga jing ye ni dap da ga jing shun ni dap da ga jing ye vishni iwai ye iwai bat ngi tapru daga jingya tan telai kum chibah ye ngasam lanai ki para banget chibalang ga jongi bat kita barok menta amdan kawai kabam ja hilayai ja kaktin jongo belai ka ong shu shu ro ladangi pulena kitab jung Daniel khat asau kaong cucu baka sengi jingwan utrai ha kataka sengi galong baka jing tip kan roy bon kinya pet shani bat shatai minta ka jing tip kala roy shisha kilong kemi ba e jongi ki balakam temen babon na pedang jongi kisa lingok ye kene ka jing start ka ba menta kene ke jing start ka ba men shwa nriu pos na men shwa kilong kemi ke empat yo i satia menta kala jalong ki bor jong ke jing start kila kieu hadu kata-kata kilong kemi jongi bonsen ki jukeli lengok bahaya kene ke jing start ka ba menta men shwa ngangai akapor kilong kemi ba ye jongi pan yo i ya ka mobile phone kiting men shwa nganget ban yo i ya ki ai ngaken mau pha men shwa badang kena habawan tang ka aeroplane ngi dap daga jingting ni juang por dang kena yo bakawan pen hapam hendrai menta ka ai ka bakina ki jongi kim yo i menta ngi yo i pen ban ba mentang yo ishai bakala kala shisha baki kena kilabon ka jingtep banya ki kemiki kpa tang batang kawai kata ka jingtep ka jongki kata ka jingtep ka jongi kam shemla satia ban sanjor ya ka akor baba henry ka sanjor pen ban ya ka akor basniu babon ki sama ki jat Wat kilong kemi long kpa na kene kajing roy jong kajing star kaktin kaang kat ba kajing start kaneng kieu kata kinang roy kijing snir kene ka kitab udania ka keren ya kata ken mau ki para banget ba habaki senran ki kliyo jisu kabakum no kadak jingwan jongme akapurtai kabakum no kadak jingwan jongme ko kenrat bat kabawai no akapurtai
Rayu Jisu ken mau ki para bangit baik syam jubab syaya kabakum kata syam laya tho baka perthai kan wai la syai baka perthai kan wai la shisngi Henry Jisu uang tang kawai kektien kata kalang ba uang ye kisnran to sumar ban om don ba syukor ya pi namarkin wan bon ki krislam ler ki bakam yalade bagi long ukres to sumar ban om don ki ba syukor ya pi namara kita kisngi ki bakadak jong jingwan utrai kin bon ki breu ki bakam yalade bangi long ukres utrai la kren shairo baki thma kinja kahima ya kahima kayeng ya kayeng kajing kenyu jumai kajing ya teplam bakan bon ru kibreu bakin bon ru kibreu keba isi ya kerteng jonga ong utrai balada kita kidak kilaja ken mau ong uken rat ikisenran baka jingwan jonga galalong hajan to pen kre lara kita kilaja ken mau ka jingwan jonga kalajan to pen kre ong utrai para bangit baik mentah kini baro kiladep jalong ken mau bakiladep jalong ngamtip sekene kathan jong pi ki jakum no Henry bon ki para bangit bait ki bla sya syukur no yalade haga jinget bon ki breu ki sya yalam bakla ki ngau tho bakla namar bon ki nong pen ngau tho bakla ki bawan syukur ya pi ken mau ki para bangit bait habau nong syukur habau kris lamler unwan benye kenduk ya pi un wan ka sur ktin ka ba hanai wan ka sur ktin ka ba jam jai jai teina ka daw bu wan ka sur ktin ba jam jai jai basa kelangop bat hap ka imru adam la daw syaitan uberngem ya ka imru adam nganget kan long ka jingting ya ka bat yo bat ka thma kan ja ka yeng ya ka yeng bat ka himai hima para bangit bait mentai phi kidak jong ki thma kin saja bat pioi bamenta kila nangja hagiri jeng kepercaya Henry ke bapla kalang ba kathma ka ba shirkai kamdai kathma jeng kepercaya Henry ka de kathma hapdang ki banget bat ki banget ki jongi ia dai naga jo ka jing naga jo ka kenhun miam ia dai naga jo ka jinget ni adai naga jo ka jinga jau kres adai ka thma ka jungi kalang ni dan na preng ka jing bam smot ho jingmon piu i bamenta ka jingya pat yeng pat sam kala jabon pli bat piu i menta ka jing yap tham ru ka stang panja bat piu i menta ba ki breu kim sngau tenat cho kim sngau bang cho ban ya ro ba chakriyo blai wan ekini ki than jong pi bangawan akilenti sengken nei kendu bon ki breu ki be shang di shang bam hakilenti sengken kum takin don bon ki bam sngau tenat syu ya ka kertang jong belai baru Jisu kren syai ke senran lara kata kelaja kelang bakas ni jing wan utrai kalajan kum ta kene ka po ki para bangit bai kini baro ki laja balanang pendap ya kita ki ege baro kene ka bangamut banong kene ka por kalong to pen kre namar ka jingwan utrai kalajan yo ba utrai unwan ha kata ka ayom un syam ba ki jingthong ki yap terkhong yo ba un syam bangi yo thia lingai ha ka pop kum ta ki para bangit bait nyem dai ban bu tang ya ka jing pen kre jongi namar ka the no blai ka ong na ba kum ta to long ki bala kloi na ba ka por ka ba phimut un wan u khon u breu
kajing wan utrai ka longkom kajing sukun batkom kajing yap uei ban tep lepa bagia kajing ka kun bat ya kajing yap ladang yo iye ki breu ki ba armet ni tep pai tai in sakai ukun tang baken mau bangim tep ya kasngi ladang i tep ya kasngi ken mau ngim tep ya kapor ladang i tep ya kapor ken mau bangim la ban tep binia ya kajing yat iken ta bagi seken bat kajing yap ru kalong kumta ngiladap ti kena baga kajing yap kan ja hanga barapi ngiladap ti kena baga kajing yap kan wan ya kendu yang isisen bat kan sarong no tang bangim tep pat lanu kan wan Andrei ki para bangai ba iy ka bangamut ban ong kalang ba ngilati kena bau kres unwan tang bangim tep lano unwan Andrei to pen kre ula janwan haba kali ya kene ka jingkali bon ki para bangai ki bakali lano unwan Andrei utrai ru ujubab nganwan lano wan kata kadang jingkeli ke bagi senran ki keli Jisu lano ko try menwan ka jubab utrai kalau nganwan lano ngaju perkat ahalade shimet baka jing em ke jongi kum ki para bangai ladawan tang ke jing seng presbiteri basinat ka jing pen krek jongi kalong deki snam deki babon snam Hato ngilapan krek ne empat ia kajingwan utrai kumbang ngilapan krek ia kajingwan kajingnya seng presbiteri basinat kumta kini katim juga women Sunday mentakas nem kakot yang abad ya pi ban long ki balapan krek ia kajing em kumbang kaktin ublai kaong topen krek ia kalenti ba utrai pin pen baj ia kalenti ba utrai daga banginnya lom lang bad ia le ia ka Bat yang persyak ya kitmau ubaman kitab Jeremia sab kendai kasa Shwa bangan syang kipara bangit bait lese kecing embreu ke jongi menta Bon nanga bat na pingi ham ngi baklangi liat aki bor jong kapap lese kapap ka te ka khum yang abat ye pi Andai kene ka janmit ka pamenta kene ka khubor jong kene ka them woman Sunday ka khat bangin long ki breu ki ba kla ba mut mai ki ba pen kre no menta ya ka jingwan ka jong Jisu yo ba unwan un syam bang yo thia kumta para bangit ba iya kene ka por to ben kre utrai ula janwan namarkan ni kalong kalat kabadang biang yang abad pi kalat kabampat dir namar kini kisngi kibangi em kide kisngi jong kejing pen kre ladang ibishar na kidak baro ngin yo iya ki jingja ki ege baro karkum na kaktin jong belai hagane ka pertai bangi em kum ta ka deiru kasngi jong kejing pen kre Tongin pen krek ia kajingwan utrai ngem dei ban buteng yo ba utrai un khat no kendit ayu kan jai kajing em jongi ublain kerkhu ia kene kapor kajan me kapamenta na kabenta kene ka khubor na kabenta ka buram jong ublai amen